Tang namar ba Cristiano Ronaldo unla no banjob ia ke title hak Saudi Pro League. Haduk kan nele ki fan jangkal ali. Bat kena tu penban ia ke Al Nassr Cristiano Ronaldo. Handrai peit hangne kumno ajubab kela Cristiano Ronaldo syaki player. Bat syaki fan jangkal ali. Tehoi perlu hadin maka Al Nassr kelala ban pelim Arlenot Kohl ia ke Al Ali. Leng baki artli ki gol kebal tep da Ronaldo bat ukoman. Ki gol ki badon kam nak menta ka jingjop ka badon kam ia ka Al Nassr. Handrai wat hadin kataru ki fan jong ka Al Ali bat ki player jong ka ki danglek kulmar da ka baki penrem ia ka Al Nassr bat kena turu bagi referee ki rapalat ia ka Al Nassr. Handrai pek hangne baki fan jong ka Al Nassr kila ajubab kala ki player da ka bakawang da ki tiar. Handrai Cristiano Ronaldo ulala ban penjem ne ban pen sengi ialah ki jangki fan baki namde ban kawang tiar kaba makiru kilala ban sengap ia ka kaba ulaang bat hadin kane ke jingil ka wino player jong ka Al Ali udemera ulla pencurai pen ban ia ki nongyel ka jong ka Al Nassr bat kumjuru ia ki fan jong ka da ka boluan ra ia medal jong uba udang shudep job hak AFC Champion League bat ong ru bak Al Nassr kampat juyo yakum umidal kad baki fan ka ala lipat kila pencerai Cristiano Ronaldo da ka bakila perta bakila laban job ia ka Champion League marbot artli. Handrai Cristiano Ronaldo la ajubab ke laiki da ka bong ba ma upat ula laban job haduk santli ki Champion League bat hak press conference ru une player jong ka Al Ali ula ajeng keren da ka bong baki referee kilik tu palat bat ia syak shiliang bhai ka Al Nassr kenang bo Ronaldo unla ban job ia ke Saudi Pro League. Everything they had to Nasser, they want to achieve something. Wallahi shame, wallahi alazim. Wallah, they always push, they want to win Nasser. What is my friend? Wallah, this is shame. Look, this shit command, look what he did. The legend. 5 champions. Okay, you said 5 champions for sure. I have 5. Congratulations, by the way. What a game.